Te, hello guys, welcome back to my channel, Pilanagos. Te, kate mo dang step hini. Ha pyrdi u lum wa madan ha, wa ïoh bang ha, i lum suda shini. Te kate te wa ïoh em ngani ka wa chna hini. Te kwah u hiar pait hini thoh ko winter festival, winter festival. Thoh ko ulta te ym ïoh tip de ka. Doh blang. Pyrdi madan hini best ayo. Oh, leh mediang music video kynjai ha. Chna ka DJ sar concert ka DJ ko heh ba sar hini. Te ïa pan jingkylli hini paralok em hini. Ka diang mo. Ish, kynjai sket ko. Hei, tat khana na hi man phi ni. DJ. DJ, kuni wan ka DJ. Pait hini nong. Khana na. Khana am. Ta klam ne me saram ram tu me ta. Ah, te do. Kani wan gane DJ hini uman. Ha? Walini re. Walini. Da chim bai psiah ko. Chim ko re. Chim ko re. Mnu man gane. Chibet mit. Chibet mit. Do belang mnu kut ko. Kon chibet yong. Te khana ba lok bertuin. Ïa tip ni ki bru me. Pait pait ha ki me dam. Ke paralok bang ayo, to pyrdi madan mai. Uf, kynjai ha. Suin bneng, u chit ne jrong. Te kamni ni ka vlogs, kani ka por te ïa chem mani mo, next video. Please like, share, subscribe. Open ïa phi bon li video da wan. Uri noh roi ha ki te yo. Le noh roi ki ne, mhoi dem ne. Mhoi dem mo noh roi ki.